U Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang, mynta ka sngi u la kyntu ïa ki rangbah shnong ban long kiba peit ngor ha la ki jong ki shnong ki thaw, namar ki tip kham bha ïa ki nongshong shnong bad ki briew ba thymmai kiba wan rung hadien ka jingkynra ka sorkar Assam ïa ki briew kiba sah be-aiñ ha katei ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba ki rangbah shnong ki don ka iktiar kaba khlaiñ ban khang lad ïa ka jingwan rung be-aiñ jong ki briew nabar sha ki shnong ki thaw, khamtam ha ka thaiñ Byrnihat kaba dei ka thaiñ khappud bad ka Assam. U la ong ruh ba kane ka dei ka por ba hap ban shim khia naduh u nongmihkhmat, ki dorbar shnong bad kum u MLA un sa buh ruh ka jingkyrpad wat sha ki bor district halor kane ka mat, bad khamtam ki nongïalam shnong ban teh lakam ïa ka jingsah be-aiñ jong ki briew ba nabar. Kumba ka thaiñ Byrnihat ka dei ruh kaba bun bha ki karkhana ïoh lehse kito kiba shah kyndang kin wan ha ka dur ki nongtrei bylla bad kumta ter ter. U la kyrpad ruh ïa ki bor district bad wat ïa ki rangbah shnong ba ki hap ban talasi ïa ki karkhana bad ban teh lakam ruh ïa ki nongshong wai kiba nabar ka jylla, namar kane kan wanrah ka jingma ïa ka shnong ka thaw ha kiba bun ki liang. Ngi la ïoh ban ïa shong ki meeting, ki program kiba pher pher naduh mynne step. Ha ka jingdon lang bad ki rangbah shnong, i chairman jong ka Synjuk ki rangbah shnong jong ka Byrnihat area. Nangta ngi don ki rangbah shnong kiba bun ha ki 20 tylli ki shnong ki la ïa wan baroh. Te bad ngi la ïoh ban ïa kren shibun kiei kiei namar ka jingdonkam jong kine ki shnong ki jong ngi. Te ngi la ïoh ruh ban ïa pynpaw namar ba ka dei ka jingsngewkhia na ka liang jong ngi kum, jong nga kum u nongmihkhmat. Bad kan dei ruh ka jingsngewkhia na ka liang ki nongshong shnong hi baroh kawei, khamtam ngi dei kiba im ba sah ha kane ka thaiñ border bad ka Assam. Haba ngi la ïohi ïa kane ka jingma kaba ap, kaba hadien ba ka sorkar Assam ka la buh ïa kane ka drive ka jong ki ha kaba ïadei bad ki illegal settlers. Ha kaba ki la leit sha ki, ha kaba ki la beh noh ïa ki nongshong shnong kiba shong illegal ha kitei ki jaka. Te nga ngeit ba ka dei kata hi ruh ba na ka liang ka sorkar Assam ka la leh ïa kata. Bad mynta nga sngew ba ka long kaei kaei kaba ngi hap ban shim khia na ka liang jong ngi kum ki nongmihkhmat bad kumjuh bad ki dorbar shnong hi baroh. Nangta nga la buh ruh ïa ka jingkyrpad sha ka administration, sha u Superintendent of Police, bad kumjuh mynta ngi don bad ki rangbah shnong baroh. Te namar ba ki rangbah shnong ki don ïa ka bor kaba khlaiñ tam ha ki shnong ki thaw, ha kaba ki tip kham bha ma ki ïa ka leit ka wan jong ki paid nongshong shnong, bad katno ngut ki don ki nongshong shnong ha ki shnong ki thaw. Te ngi la buh ïa ka jingïakren, ïa jingïaphylliew jingmut ban kyrpad ïa ki rangbah shnong baroh ha kaba kin long kiba peit ngor ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki briew kiba nabar. Ki lah ban wan ha kano kano ka lynti da kaba ki wan ban treikam ha kine ki factories. Bad nga la buh ïa ka jingkyrpad ïa ki rangbah shnong baroh kiba don ïa kita ki factory ba kin hap ban leit ban check. Bad ngan sa buh ruh ïa ka request, ïa ka jingkyrpad sha u Deputy Commissioner ban kyrpad ba kin leit ban check na ka liang ka administration ïa ki factories kiba don, khnang ba kita ki illegal migrant kin ym lah ban wan rung ha kine ki jaka ka jong ngi. Te nga la buh ruh ka jingkyrpad ïa ki shnong ba ka lah ban long ba ki lah ban wan ha ka lynti kum kita ki nongshong wai. Te ka restriction kan hap ban khlaiñ na ka liang ka bor jong ka shnong, khamtam ha ba ïadei bad ki nongshong wai. Te nga buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ki trai ïing kiba ju ai wai ïing ba kin ïa ai ïa ka jingïatreilang bad ka bor jong ka shnong, bad ki rangbah shnong, ki secretary shnong, khnang ba ngin lah ban ïada khamtam ha kaba ïadei bad kane ka jingwan rung kyrthep jong ki briew kiba nabar. Te kan long kaei kaei kaba ma lada ba ngi ai lad ïa ki. Te nga buh ïa ki jingkyrpad ïa ki rangbah shnong ba kin shim khia, khnang ba kine ki area kiba ngi don ma ngi ha kine ki border areas baroh, ha kaba ngin ïohi ba ngi don, ngi lait na kano kano ka jingma. Te nga la buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ki hima bad nga la buh ruh ïa ka jingkyrpad ïa ki shnong baroh ha kaba kin shim khia lang na ka bynta ban peit ngor khamtam ha kaba ïadei bad kane ka jingwan rung dohthep jong ki briew kiba nabar, khnang ba kan buh ïa ki paid nongshong shnong ki jong ngi ha ka jingshong suk shong saiñ baroh. Khublei shibun.